ka jingtheru labba nadu komit jong ka chau trik jeliu hadu ka step jong ka khandru trik jeliu kalawan ra shibun ki julor hagbabun tili kishnong ha south west kasil district ka bakan thup yaki yeng ki sam kilanti singken bat kumjuru ki surok na ka jingtwa khandau hakibabun ki jaka katkum ki jingtep loyo lom laya thu batang ha ka shnong mau bidong kiladan hadu santili ki yeng ki bala sha panjat hamanat laitli halumba kawai hamau phut artli hasarin kawai bat hamau khlai ngap kawai kabalak taru ya komba nyopo ngot kinong song snong laong ba kani ka jingsha panjat jong ki yeng ki sam kadai na ka jingtwa khando bat na ka jingwan jong ka eryong henrei hakini ki jingja omsyam ladon kanu ka jingja ba songsi lai thu ru ba ki artli kilinti ek jat latrei da ka scheme MGNREGS hakasnong saren bat snong mauput kala sha panjat no na ka jingther laba hakaju opor lai thu ru ba ka surok maurap mausain kal dukut no na ka jingtwa ka khando hakawai ka chaka harum ka snong jarlang ka bajingai kumba khatnyo kilometer e na makurwan kat kumji thu menteri snong mau bidong uba tanlum ke kharai loong bakasurok phujaut manat kata nadu tenai ter hadu ka snong mau bidong kalajot lut na ka jingtwa khando bat kumju na ka daw jong ka jingjur jong slap hakibabun ki chaka jong ka te ka snong nolor kata loong ru ba ka jingsha panjat jong kani ka surok kalawra shibun ki jing e yakin nong song snong ka thai manat ki bodon tang ka wei hi ka surok ka penyeso ek snong jong ki bat ka thai mokrwan Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henrei ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka taga daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya